Iroi try belum mengai Eminem Myrchiang sesian pat ngapdang sebai pi jangan dengan YouTube channel kajing pertama. Perlu mata sengi kwa ban itu kanai pi sepang jo wei brio na po jo ka Bible. But yau tau brio bon kim shem las kau tenat eu. Dia shwa pagin pat tain pedang klik jingi ha kajing duai. Au blek pa jing ba bening disubi e junga ni klemat ngaduai. Sko bador kalang bat ngi haba Ipek kaktin ke jong biar try kenan. Ya rab ingi bangilam sotho ya ka ban bangin bang pusan bahaya ka ban bangila ro ban bu hapo ke donor ke jingi ba jebo jebo kha jingi ba penan kam haji long jim jingi ba man lakas ngi ni long ki break batalot bagi baduna so ma bigi like ke kang jingi baro ating jesu ni pan amen ladan uwe ubrio uba ki brio kim shiblas kau tana di u khandiat ru But utau brio de Sakhaios. But kibrekim shimlas kau tanah di nambar ba ude unong krong khajna. But ubam club ya kapisa je kibrio. Ti uniu Sakhaios boncin juas kau shpang jong jisu. But ula ju perkat halade. Ba hatu jisu run i janga hatu jisu unsau thu bat kau tanah janga. Nambar babun kibrio kim shimlas kau tanah bat i janga. But ula ju pusan ba ula ju perkat halade ba ngatharai ba jisu ru unam i janga. Tinggal bu ya kau ke Jingkylla happy perlok ba kumno pins ngau lada kiwe kim ngau tanah dia pi lada kiwe kim kwa bani long perlok bat pi lada ban keren bah bat pi kumno pis ngau te ha kau ke singi Sakhaios layos ngau ba jisu unwan ha ka Jericho ha kari ke jong ui ha knong ke jong ui lada da ka jingkeman badula ong bangan let ban pe yau jisu la jius ngau bon chen phang jong jisu rei mentau lakwa ban pe dan lagi khmat ba kumno jisu long ti ondau lami nala ka yeng ban let ban pe yau jisu ondau lapoi ulai ba bon bha ki brio bat ulong brio balengkot nambar kata umla bani i ti Sakhaios ulai ya we udeng sakhamor bat ula kiu hajong jong tau ding knang ba ula bani i jisu onda ulai ba jisu lawan jisu la yai nang ta ti kansan jisu la sange ha jan jong tau ding ha ba udan Sakhaios ti ula ong Sakhaios wan her nang tu namar bangin let cha ka yeng jong me menta ti Sakhaios ula lingo ula ong ba kumno jisu i janga kumno khot janga bat unle sing ka jonga Sakhaios udap tang da ka jis ko lingo bat ula hiar wud ba ula yalam yo jisu yeng jong bat hang ta jisu la ong ba ula pen em ya Sakhaios bat ikiwe ru ke badan lang ha kata ka yeng Sakhaios ula kata ka jingle bah ka jong jisu ya ka ek ba jisu la le hang ni ula te ba jisu iet ya ula ong ba un ai no kata ka pisa mar siteng sha ki baduk bat un ai no sau sha kita ki brio ki ba ula bam club hang ning lai perlok ba Sakhaios ula kala ka bombon ula yo mat ya ka jing it ka jong jisu ula yo mat ya ki jing le bah ka jong jisu baru kala ka jing em ka jong bat ula yo ya ka jing pen em ha ka jing em ka jong ru perlok bon sien ngi julong kum Sakhaios ni itho yo jisu ndai bat ngi ru ki kam ki bangim de bande ki kam ki bas ni ki ba ki we kem sngo tanat yangi te tu kala ka bamot perlok e janga batulong kum Sakhaios bat Pinyo ya ka cipet em ha ka em ka jong pi to blen kur khui pi iwe da kini ketian bakhandiat amen